ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skaman su chan singa bha subscribe no menta kat saba phai menta kasni ka jing le thok suda amdon su kata ka jing la hok wat yau khau ubangi bam man kasni ru ubade utau ba ai jing koi jing khe yangi ru bun satang ka jing le thok suda langba ka ne ka video ngakawa ban share sapi ipralok ki prajor bat kumjuru ngakerpat ya phi ba phin syau bha ban share lem ya ka ne ka video sa ki pralok prajor jong phi khamtam e kito ki ba don sakat thain nong kendong bat kumjuru kito ki long ying ki long sem ki ba don ki ba duk ki ba duna ka jingnang jingstat ki ba tilot ka rukom perkhat perdain khnang makiru kitip lang ya ka ne ka khubor khnang bakin hap hakum ka ne ka apot nambar bakum kane ka apot batkum kine ki jai khau da phi bam kala ban man ra subun jai ki jingpang hakamet jongphi batkum ju yo le seru kawan ra sadu upot jangka jingyap dang hakine ki khendep nice ni ki baladep lami ka khubor badon man utau khau plastik bala pen klet lang bat ukhau sisia henre nakaliang ka sarkar kala kentai bamdon satya kum utau khau plastik lane utau artificial rice namar baki yalade kimlap namar bayalade kithit daki khau barem bat banbam yalade katba ki baduk pat ki hap banthit daki khau batat dor tang banyo banbam bat ban pengkedang yala ka jong ka kpo bunsin ki sait lap kum kane ka apot lengba kane ka video kine ki paralok langat kum kane ka apot phila banyo iya kane ka video bau tau khau artificial rice bat phila banyo i bau ne khau plastik ulaper hajrong jong kane ka jong une khuja bat kine ki khau artificial rice ki bala per bat kine ki khau ki bala per hajrong kane ka baro ki dei kita ki khau plastik bat lada phibam ya kine ki khau plastik kala ban theu sibun ki jing pang bat ki jing sitom bat yo le se kala ban ra sadu upot ka jingyap kajing le sting bat kajing chim sting jong ka sarkar kan manra bat kan bu kajing maya upai ba namar lada bam kum kene ki jai khau kala ban ra kajing pang bun jai ya ki pai ba ki ba bam yau neu khau bun sin kene ki jai khau ki sai lap ki nong kendong bat kum juru ki ba duna ka jing kamai kaji kaba ki hap ban thet bat ban bam yau neu khau tang ban nyop kedang yala ka jong ka kpo bat hang nei phila banyo ileng ba kane ka video bakine ki pralok kin ban se ban kentai yau neu khau plastik sarut bat ban set biang ya kane ka ja kane kan bu ka jingma bakrau ya ki pai ba ki babam ya kine ki jai khau plastik namar ba kine ki jai khau ki dei ki khau plastik bat kita ki khau syukur ki balabu lang bat ukhau na pi pe yau neu khau sisin pe pin i dei bau dei utau khau plastik ulong hi kum mutau khau sisia henre da pipet bha pat phin salap udeu sisau tau khau plastik da pipet bha yau neu khau ru haka por ba phin thit lane jit phin pet bha phin salap bau neu khau plastik ukham he ban yau khau ba sisia bat kumta ka jing kentu ya phi ki paralo ki prajor ki ba pet ya kane ka video bat lengba kane ka video agar pat ya phi ba phin syau bha ban share lem saki pralok prajor bat ngakerpat ya phi baswa ba phin share dajit bha bat dasai bha khnang ba phin lap khnang ba phin ngat hakum kane ka apot sai bha yau khau bat jit bha khnang ba phin ngat kum kane ka apot namar lada bam kum kine ki jai khau kan manra sibun ki jingpang bat kum juru yo le se ka wanra sadu uput jong ka jingyap te syau bha ban le huser bha khnang ba phin lai na kine ki e kita baro syau bha share lang ya kane ka video sagi pralok prajor jongphi khnang ba ki ru kin tip bat kin hap hakum kane ka apot khuble sibun ya phi baro plastik sudah Ko plastik kat ni bertai ni sudah cena baik am ni baik chú chết được khói mà tỏ đi đâu khâu lẹo khói nhiều phải là không baik jam baik khô
kau plastik kat ni bertai sini. Sudah senang baik am ni. Baik. Chú chết được khói mà tỏ đi đâu khâu lệ khói này không hay là không